Nakajingpan manaw Menteri Rangba Kajelau Konrad Kesangma haka arpoi terik leber arja arpusan baka sorkar pedeng kala pelat ya ke installment bakhadu jongka scholarship ka bakot prapusan keluar tingkah hapo ka scheme umbrella scheme of post matric scholarship for ST students for the academic session 2024-2025 syaka jella bat baka pisah kan sa pau no haki bank account jongki samla puli tang haki kendiat sengi banwan kala long ka khubor ka penkemen ya ki samla puli henrei da khongpong pat kalong bawatla ka ni kajingpan mana kala yat mentala da kita yo Henry gidang don bun ki samla puli ki bampat yo eka scholarship hadu menta hakajing pitar kini ki samla puli ki bampat yo eka scholarship bat ki bala wan na ki snong bat ki college prepare haka sautrek ya yong arja arpusan sashi sin ki lalet ban mi biang syaka office ka Directorate of Higher and Technical Education DHTE ban yo eka jing pensha helor ka jing slam ban poi kata ka scholarship Habakran sikilat pathai kubor kini gisamla kila penpau ke jing bitar namar ke jing bampat yo jongki ya ka scholarship dak ba penpau bo Menteri Rangba ka jela ula penbana batang haki arsngi kapisa jongki kan poi henrei hadu menta kimpat yo satia ya ka nalor kata kila kenno ru bahabaki wan banwa jing tip na katai ka office mentala bun sen ki aidau badai na ke jing bambiang ke jongki ya ki kot kisla ke bakini kisamla kimla ban pediang ke jingwan ke jongi te banwan sya kan ke DHTE te ke jingwan personal man kesngi tharai na du ba yo ka notice na UCM ba ong haka arpoi tarik bangin yo hadin arsi ka scholarship jongi kan kredit po akaw te ki bawan na du last year ki bon hi mental snam ro ki bon hi ki wan inquiry te katahi ke jingwan ki khna na jong ki college te ya ka bangiwan mangi menta sane kamat ba da bon ki college ma ki bawan nganong pi ba ki badan na bhoy ro ki ba police bhoy ro ki wan ki banai na was khasi hero ki wan ki banai na po janti hero ki wan ki polak garo ro ki wan te ka ba panongi banwan kalong ba ngin shu apsa ngi kamot ngi don be jakata ka stage of waiting na du usnam baladap te usnam baladap ro ki ong en sayo December January February how much humta la po April te na du tu por ba yo ibo CM la ong ba ngilas ko kaman kanya ba ong ba within 2 days ngila yon credit ka jongi ki scholarship te menta hendrai mentangi apsa ngi padyo te kata ka panongi wan biang wan kali na kiken ki khna te kathat installment kambala ong hi bat bila i ha news bat bala batai te baro ki dai arphanyo hachar te ba nadu kata ka por ba CM mila announce ba menyo ka scholarship te menta kala poi khatsan sngi te ka panong yangi ka bang impat yo menta ka ba UCM mula ong hi kambang la batai mene ba ong hadin ars ngin sayo ka scholarship ndai hadu mentar impat yo te mai ong ars ngin sayo te ka panong yangi bang wan inquiry man kasngi ki wei nga tenga nadu tu kanyo khatnyo trik ke bang iwan rengkat bat ki palok ki ba pulih po silong bat ki wei ro tengi lewan tengi ya up te menta ka panong yangi bang wan biang ke namar hadu mentar impat yo ya ta scholarship ke bang ide ban yo Tik ay bada kada ka ki ay saray pamapay kata ka scholarship. Kadaw ka ba ki ay maki kalong ba nado ki palok jongi ki balawan inquiry hekni tayo ki baladap kalong ba ki ong ba kapoy kata ka message ban sid uta u adha jongi bat ka bang ka akaw te habala poy kata ka message kamad ba kin up hadu khat sansngi ban yo ya kata ka scholarship ka jongi te kata kalong ka procedure ba maki ki batai te bona preng jongi ki balayo kata ka message na du khat khnai tarik te menen ka la poy ha kata khat sansngi ke bangi up ring impat yo te mentar ngi layawan komne na mar impat yo ngi la sa ka jing lengo bar ka jing leng a ya bangi sia apsa ya ka sarkar ka chupan lengba ki nong trai jong ka DHTE ka pan up yangi pan up na du isna balada bar hadu ka ni for ka menta te kalong ka ek ka pan leng a yangi kan ya bangen siwi ki by class ki jongi te ka jing keren jongi mentang ila shem he ka por kum to shikanta thrai ka don bangi keren ngi na mar ngi la ya pan e la ka jongi jing e bat ki ek ka daw ka pan long ngi ka jing ong ka jong e kalong ba ko ong ba let's say adhar jong phi pat link bat ka akaw nomor ki ong ba ka seeding bat ka linking ka pair te na preng jong iro na do bang apply scholarship na do malaysia ro relative ye kata proses mau ya bang link ka nomor bat ka adhar base payment te ka panong yangi na do tu ba yo mesti ro ngi dalet hi kumtah ngi link ngi pentikna ma hatu ka akaw jongi ka aktif ne ka inactive ndai ki ong na ka bang ki aktif te ka panong yang ki nong try ki ong ba la si pimpat link ya kata ka adhar jong phi bat ka bang akaw te ngan chu ong ya ki meneng ong ba lada ki nong try jong ka bang kim tip ya kata ka procedure te balikin yo ma ban try kat habang maki la pas ki exam ki la try ki la ong experience ki la pen check lada ngi let complain ki ong akaw jong phi ka biang bat ka aktif lada ki la credit ki la send hin na po na ka scholarship department jong phi te
penyok baik ya kita ka scholarship marka akau jong pi kala aktif rai ka ba penlong ki pat ki ong ba ki kena ya ka bang ki kena ya ka jing bit ki jong ki kena dengan suong yang hilang ba hatungi kena ngidang sakden hadu kat no ya bang empat tip kita prosedur ya ka bang apply scholarship ba bangi ngala tip ngala link ngala penting na ba ka akau jong ka aktif nga oro ki ba lada kamdan kita jing trai lang pedang jong jing sutu lang pedang jong ka bang bat ka THTE ma bat ki kena te bentok yu ya bangin ya tai ngin ya ngin ya buram wei ka society namar baro yang don kam jing trai lang te ban sukena tang ya ta jing bit jong kitang trai ka bang te kalong ai ka bam sing penat kan itum ka jing sngau jong i om tang manga ka opinion jong om dei tang manga re baro ki bawan mental ya don sa phau thai so san ngot te baro hing ya le khlut nge ong ba kane ka dei ka jing pen slam pen sateng yang i mo namar kum tu ka bang ilayo ka respon na ka liang jong ka government UCM mo na ka buram ong itu ka sngi ba hadin arsi ngan sayo ka scholarship jongi te hadu mentang empat yo te ka dau ka penlongi kamut ba kila batai ba kiban yo ya kata ka that installment ki don sa arpunyo hajar ngut ki khna te ka sanction ki yo prapho san crore rai ki ban sam si khna ka dei 100% crore te ka penlongo engi la se mo na ha bun balang mo ki khna ki don la ki jong ki opinion bang ya group ngi don si hajar ngut te la ki jong ka opinion ka jing respon kalong na pedeng jongi ro ngi ong ba le se ya ketu ka arpo hajar ki lek kumno na kilang jong kir ngim tip remo let's say ki pendile yang ini namar ba ki kwa ban transfer sawe ya kata ka arpo hajar arpo kror mo kata ka dei ka jing sngau ka jongi namar bali ngim pat yo hadu mentah namar ka jing ong jongki kalong ba hadin ars ngin yo andai hadu mentah kadang penslam ngi kita kata ka dei ka jing ban sa umdum yang ini namar mangi ya ketu ka por ka bangi la yo ketu ka mesej ngila don ka jing kerman kan ngila ai khule ngila ibu status ka ba UCM jongi la chimkhyang andai hadu mentah ngidang sa kata ka jing bam yo ka scholarship jongi te ka ba penlengo ini bat ka ba pen sakden yang ini jumut jumper kat ke jongi bat ni semusi sekadai ya ba ka sarkar ngi ba ka education department ka lekom ne ya ni samlah pule kan ka jing dawa ka jongi kumud la aslam ha namar barbarang se yo abnai November Disember te mentala ubnai Januari Februari Mac mentala poi bed April ngam pat yo te barabar ngi kumki ngam ong kidong elam re barang ngilong kidong elam re ngi sat penjai te ya ki khna namar la ki jong ka opinion mangi don la ki jong ki opinion namar hak babun ma ki khna arpo hajar ngut kumut kalong ka ba mo bangina kontrol re ngi kwa ba ngim dan te ka jing kelumar ngin le beda ka bajai ngin dawa beda ka hok ka bajai ngin le ngin penpa mo ya kata ki bangi ngila puling la te bi ki ai ka ngim dai re ban su yami surok ya ka bangin ya kawang ma le ban protes le ban chat tangan kata ka dai ka jing ai jimut ke jongi para samlah dai adu mentah maning empat yo te ngala ban ong ba ladang empat yo hauni benai hauni tayo ban mi kamat ba ngim ban se ban sim da ka wai ka senjam bat kamtam na UCM bat education minister ma bakin pai khamat ki samla pule dong hadin bagi ya kendu ya tu isar mene yong ba ladadon ka jingthut hak bede ka scholarship jong pi de kamut ba phim pat dep re ya ka ban link ban sidat na po bang lane na po bang ki slow ban long processing lane ban trikam sipang kata engi namla ar ban ero ada ngi nang ne langi la dep ya ka ban le long ka ek brun kam te ka des na kaliang ka jong pi ya ki adhar card jong pi bat ki passbook jong pi bat na bang ki ong kumta te ka tahi ka ba u tu isar yong mene te nga ngapat nga ong isar ba hak bede bat nga de ngala dep lu di kitamo ngaladep lingi tau adhar number bat ngaladep sidat de kumno pat kadang thok payment feel ong dia kata de pidang hapan up namar pa katu ba message ka bawan na phi ka ang wan art filter art penyu terik dia nadu ka art penyu terik pide ban count de pide ban kenya du katan si ban yu ong ta tenga ong to de namar balong ka jingmu jonga pat hadin balarap ka katan si kat kumna tu message ka bawan nanga ramut ngahapan wan biang namar bai sar in ong ba ngin wan mi biang yanoi gitu ki bapoi gitu message bahadin kat sansi jong katu tarik ba katu message ka poi ramut phila banwan mi biang i ong kumta tenga ong to de amar ba da ngimyo ramut ba kalong along kumagi thok te ngi te long kajing thumu jingi bat kajing kwa jingi kalong ba baro ngin ya yo mder tang iwe mder tang yanoi noro inde ban ya yo lutta amar ba kane ka kadina ka banta ka jungi ba ngin siwa ka bai pule jingi mder ka banta jungno ro ang padiyo mo ting nga kali man ha office ya isa ba namar baro te ki yo am te ka to ka message ban set adhar nga padi ngam yo ra then mar every yang ayo scholarship ngam yo ngam ju yo message ra ka account ka pisa ka poi be account te ramut men taus na bukan long tama tamba ki ka message ban set adhar yo te nga kali to isa hang te yo under process te di ba under process beli ngam padiyo adu minta nadu lasia ma de perkan am padiyo adu mintaro namar hakani ka sanction ka wala adab UCM ong willing to this kili na may kata ba halo ka jubong pagsa ha ngi kali te ki ong be under process be ki ong be under process tingim lale
kat no sini kita kat on the proses sekarang sa parban. Tiap hadu mentaro, nadu arko wait terik, hadu mentala de kanu terik menta. Sau terik April 4 yora. Ti kat no sini kai lawan mi sa kanisa ka. Ngala ke lah ban mi kanu sen last year supposed la dan tuan. Dia apa piwan angka jingwan jung pi ka ipata kata Kish ong bit ba sayo kila check kapo ka like status mo kung baki ong man check status. Te menengi le ki ong balak ka close ka portal mo ka website jong ka portal ti ki ong hadu praterik. Te praterik lo kim pala ra ban ayo na mar hadu khadan je praterik te kin ong ki ong be hadu khandai tarik. Te ngin sa be ki tu ki basit haru ki ong khandai tarik ke de badak dap khasan se bo ta ka khandai tarik te kila de ban yo. Ingin saya ped mah minyak ni ngam tip su tak kacik kermen mar balai ki oh yang balik syabang dengan likum nu ke syabang ba ada set load baro ada set ada bling ada na dua sedang balik scholarship edo mentaro 4 yo te tip su hatu kani ka jingbam yo ai fi kani ka scholarship i ba ka jingbam sim kya jong kani ka di bam sim kya ha di bam sim kya tadi ba sim kya la di ban yo na du last ya ngasya yo ba ubnai November more than cross December ngam ju yo November ni last week September ngayo baik tementa yo ra ap kan ru menta la di ban la janda bisi snap yo Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya